this part of the state. Menteri Ketenat Pulih Putih Rakam Sangma Ulaong baka Sorkar Jela kan Pynlong ya ka Massive Education School Survey ban lum jingtip shaphang ki kena school ki nohikai bat ki jingtai hapo school. Ulaong baka ni ka survey kan pensisha ba laki don ne em ki kena ki ba supenrong tang ka kerteng tang banyo mentoy na ka scheme midday meal ha ka jela henry ki bamjuan pat shapo school. Menteri Bakmi ia Ketenat Pulih Putih ula pentikna ru ba on salet jurip hi dala desha ki skul. Habai kran baki nong thok khubor ha shilong Menteri ulaong ba ya kan ka survey on Pynlong haki wat beper da ka bakado ru baki don katu kat nitli ki skul ki baduna ya ka jingdon jong ki kena bat don kam bantip ya ka daw. Ka Sorkar Jela kadang bishar ya ka benta ban penkin ria ya ki nohikai na ki skul ki bom don kena pulih.